Kumshi benta ban penne pensa ye ki jaka ki phuta jong kakur na kaliang kakur lingdo nongpo ribhoi district menta kasngi ka arpo ar tarik ukala lengkot ar hajar arpo ar kilami irenti ban penkhoj ye ka jaka kur kabadon hakasnong sajer nongpo proper kumban supen kenmau bahaki por ki ba mensua ki balada ki bun snem hakete ka jaka laju penlong ka jingshat sajer jong ka hima khat ar lingdo haman la ka shisen shisnem Katkum ulingdo raj uba jadven lingdo uba deiru uwei nagi kinyi khna jong kakur lingdo habai thu shikilat pathai khubor banna kaliang kakur kadon ni ka jingthmu banteino da ka yingsan ha kate ka jakakur ka banlong ka jaka banya kendu lang jong ki kur lingdo baro haman la ka shisin shisnam to ngi mentah kasi ngi nak kaliang kakur lingdo babat dapat ya karat nopo Kunjur ni mentah kasi barok kikur ki himen ki para ki persa ki mama barok ingon mentah kasi bentuk ini jaka namar kane jaka nadu ilong sya mensya lapaniai bakane jaka ngibu na mentah bersa yusan paraju por ngi juyat sajaruh ne tingi mentah pada labun bun snem kane jaka la susah tu ne dak wo jingmut pada nilai rai ban penkoi biang ban penek pensa biang ya riti dustur ya ki longsha mansua ki department ji kelailam ya ban pendek pengen jeka ban penim sai sinpan ya karai i berkoi ba kumjur ni nak rai nopo nya aku dai baro kini kistong ba nopo ba baju trelang juki ba ki longsan masan rai nopo ba kumjur ba kini ki para ki parsa jingi ya ba kumno dang la ban tre ban penba ya kari karai i berkoi khamtam namar ba kani karai nopo laju pej laju kemi da ka kur ka jaj ka jengi kata ka jaj lingdo ya ka ba ki peniai na tipor longsua mansua tan kini kitchen ngai ku dei pi baro kistong ke ba ba pokra nampo kham tam ru manta kasi kane ka jaka ka de garai nampo hendrei pan ka hapat hakastong nampo nya aku dei ya ka dor pastong nampo ha jinglam jong basil kumrong basnong nya aku dei kiru ya bakiru na alang jing telang kham tam kistong ke ba pa pokra nampo ton aji telang nam ta karat jong ka right nampo hi kane ka jing sengek ni jing sajar ka dei halor ka ba PE ba mentai ka jingut Joseph labun sebab plan ban apply skill ru mentang ngim jio ke dia tahu te kalong ka be peniai tingin ban mentah ban na persang ban kumno ban ki imbiang ya kane ka jing sajar ba long syam mansua ka ilam ini tengiru na kulang do ngi a pipa ban aga message syaki barok ki stong bahap reno po ya bangi kwa ban pene ya kane ka dustur ya belong syam mansua kila ilam khamta mene jeka ya mentang kwa ban sna beng kum ka yisat nang baki kena lane ki briu ki bedang mentah ki tip yang o kane ka jeka ka de ka ba ki long syam mansua kila ilam berkumjur ka don ka rai hak ba ka rai ka pe ka kendo siap